Nakajing temu ban wanra jing teli haprang ki seng bhalang ki badan hameglaya bandan tangkoi ke surya kran halor ki mat ki bakta ya jalla haga life way tere gudleber arja arpusan ka nyau trap youth council kala lumlang ya ki seng bhalang na kelleng ban ya merjing mot ya ka balapan long ha conference room ICSSR guest house nihu. Hakaniga sngi lawan baneshim banta ka Jaintia National Council, ka Jaintia Students Movement, ka Confederation of Riboy People, ka Aceh Progressive Approach, ka Garoland State Movement Committee, ka United Socio-Economic Forum na William Nagar bat Ucherian Moment, social activist na Rilom Garo. Habakran sikilat patay kubor uba Roy Kupar Sendram u President ke HYC ulaang. Makimat bakongsan ka jingalang ka day ban PNKM biang ya ka Confederation of Meghalaya Social Organization ka Komso ka senjok kiseng balang na rilom kasi Jaintia bat Garo. Kajing temu kalong ban wanra kajing tray lang kumbalong mensua bat ban yamir jingmot halor ki matray kam ban pens ngau sya ka sorkar pedeng ya ki jingma ki bala ban kta ya ka jaj ban rio kamtam na kajing wan rung kertap ki bar jalla. Uba Roy Kupar Sendram ula pentip ru baka jingalang kalarai bandawa ya ka sorkar ban wanra ya ka inner line permit ILP ban ai jingmot ya ka sorkar ban pentray kam da ka Meghalaya Residence Safety Amendment Bill arja arpo larakam la ban wanra ya ka ILP. Ulang ru baka sorkar kadai ban wanra ya ka amendment halor ka scheduled tribe order kat kandai spa sanpo ka ban itu tang ya kinong song snong ka rilom khasi Jaintia bat Garo. Ngiyo ka jingrung jong ki brio ki khamtam ngin ong kita ki Bangladeshi ki barung hapo kani ka jala ka jongi laringi phai hapo Garo Hills ngilai ka plain belt area kata ka jakari thor hapo Garo Hills bakini ki brio ki las nang roy ki las nang kiu ka jingbon pat ka jongki na kawai ka por sa kawai pat ka por tingi so thu ba kani ka jingele ka jongi laringi ki tamangi hang ni hapo khasi Jaintia Hills lada kamdon ke sur ke bami lang na po Garo Hills lada kamdon ke wi ke sur ke bami lang na ki pat ba nong snong na ki try muluk i kumba kasur lani kata kajing dawa ka jongi ke shu sakut tang ni po rilum khasi ba Jaintia jongi tengi kwa ban lum ban lang haju bat ban penmi tang ke wi ke sur na marngi itu bat ngi so thu ya kajing ma ka ba ap yangi kum ki try muluk lada ngim shim kinu kilak lenti ban dawa na ka sorkar bakin wanra ya kita ki an ya kita ki kendon ban te lakam ya kani ka jingrung kertap jong ki beri ki banabar khamtam ya kita ki illegal migrants lane kita ki illegal Bangladeshi ki balas tang bandrung syakani ka ri ka jongi syakani ka jala ka jongi ti hakani ka jinga kren mata kasngi baro ki badon hapo hakani ka jinga lang bat kumjuru ki don ki porlok Garo ki seng na po Garo Hills ki bom shimlala bandon mata kasngi kila ay kata ka jing pentip sangi beki kloy bandon ka jinga trelang bat kan sedon ru ka jinga kendu hakini kisngi ki banahmat ban ya kendu ya ki hakoi bat kapon re kawai ka sur ka bami na kani ka jinga lang mata kasngi kalong ba ngindon kata ka jinga trelang hapreng jongi ki kendun seng balang ke badon na po rilum khasi Jaintia bat kumju ru na po Garo tidak kawai ka sur ngilai rai ru ban penembiang lane ban penki embiang ya ka Confederation of Meghalaya Social Organization dan ka Komsu ka bangila jutreteng hakipor ke bamanswar angkat berki porlok ki jongi na por rilum Garo tementa kesngi ngilarai ban penem lade ban penki embiang ya ka Komsu ka bangin shim ya kiman ki bayadei ki bakta yangi kum ki try muluk katai ka jai menriu nyautrep ka jai menriu khasi Jaintia kum juru ya ki porlok jongi na Garo ka baningkong kamat ka bangingin shim kum ka kenhun ka denam ta ban yakun ban penurlong ki jing dawa ki jing angnut ki jongi kata kalong ka LP ka badang sateng hadu menta bat ya ka bangila keren ru na ka Komsu na ka por ya ka sorkar jela be ka skor India ka ong bala da fimla ban ayangi ka LP ayangi ya ka MRSSE Amendment Bill jong snem arja arfo na mar ka MRSSE Amendment Bill jong snem arja arfo ka jing dawa ka blami lembaga jing ki ke ba Komsu kala elam haki tu ki por ke bamanswa bat kabaar ka bangila ekren kamat kabana kaliang jong ka kenhun kan seshim kalong ban dawa na ka sorkar India baka day ban wanra no ya ka amendment habay day baka ST Order 1950 ka ST Order 1950 lada kumban batay lingkot kadai kata ka order ya ka ba la itu ya kita ki try riulum ki badon hakani ka jela ka jongi house nem ka knais pa sanpo hapor bo president penbanai kata ka ST Order 1950 ngi ngidang day ka benta jong ka asam ndai ondang ilayo ya ka jela la jong ha ka snem ka knais pa nyo po ar
Hapor beki wanra ya ka amendment ya ka ST order usnem ka khnai Spanyol pun rio. Ngi iba ka sarkar India ka shu copy paste ya ka 1950 ST order ka wanra usnem ka khnai Spanyol pun rio. Tila ngi pet ya ka list ka bakum ba kalong menta i makidon kumba san pho adun riu pho tuli kita ki tribes kibade kita la itu eki kum kita ki riulum hakani ka jala ka chongi. Dengi ngi so ba kibadai hok ban yo ya kata hok kum kita ki tribal lani ki riulum kidi bandai be tangkasi jantia bat garu bat kat tu kan ni ki bal adai ki trairi ki bala syong la sa kani ka jala ka chongi de la ngi pet ya ka ST order pat i kumba ngidon kumban sanpo dun ruputri kita ki tribes ki badan kani ka jala ka chongi te kani kalong ka ka ba pelong yang ngiru kum ka jat benriu bat ya ngi kum ki di trai muluk bandu ya ki babun ki banta bat ban syakni wat ya ka khendo ka siap ya ka khai ka pateng namala TV page ka meglia land transfer act ko ong ba non tribal cannot buy land in tribal land mak banthi jaka ki jaka riulum ri ki wei pat ki tribal na ki wei ki jela ki bomdei ki trai muluk jong ni ka jela ka jong ni namar ba kani ki ST order ka ai iki kata ka ki yo lat ban thi jaka ki yo lat ban le iki business ki ba fair ki yo lang ya ka jo ka hok ka bangi ngi yo de lang de ngi pet pat iki bri ki jong ni ha ki we ki jela ki ba ma ki don ki ST order la ka jong ka list ka jong ki jong ni kim yo ya ka jo ka hok ha kita ki jela ki jong ki wat ka Supreme Court ru kala de ban kren ka ba shai ba we ST na ka we ka jela umla ban de claim la ne ban shim ya ka hok jong we pat ST na ka tu ka jela te ka jengkeli kalong balai pat apo Meghalaya kani ka ST order kumba kalong menta ka ailat iki ST na ka we ka jela ban mi ya kani ka list ba mti ka tar ngidon ki kadai bandon ru ka jing penbet ya kani ka ST order namar ba ngiyo iba kadon ka kentin ka bami kata ka list ka bami khasi khenriam upanar ubhoi uwar senteng umaram ulengam kimi ya ka list dengi ngi khen ba ka jai mri ka jongi ka don bet tang khasi jantia bat garu kamdei ban mi sat da kiwe ki sub tribe kapen kulmar ngi naman ngi kwa bandon bet tang ka baladon lupa andu mensha ka de bandon bet tang kumta ti kata kari ka wei kamat ka bangi kum ka kanhun ngin sa shim ka bandawa na ka sarkar Meghalaya bandawa na ka sarkar India baka dei banwan ra ka amendment ya ka ST order 1950 ka baki ha ka tu ka list de ban kenthop bet tangi ki indigenous tribe lani ki tribe muluk yang i khasi jantia bat garu kumju tangkat tu kan ni ki bala de kita ki try snong ki bala shong la sa hang ni hapo kajela ka jongi but kabalai ka bangila ekren ru ba ka weni kimat ki bangin shim na kani ka kanhun galong habai dei bat ka amendment ya ka sixth schedule ya ka bana kalyang joko komsu ha ki snam ki bala let ngilam ai jing tho sha ka sarkar India sha ka committee ka parliamentary standing committee ban dawa na ka parliamentary standing committee kumnu banwan ra ki jing kala kani ka 125th amendment bill jong constitution ka ba ban wanra ki jing pen kala la ne ban haka sixth schedule ti ngi ba kanir ko shu sakut hadu menta ngi lakhmi lenti shwa ba kandon ke election MDC ni ki election ki kandon kata ka ba ka sarkar India kan wanra ya ka amendment re hadu menta ngim shim la ui ti kanir ka ne ka we ni ki benta ki bangi kum ka kanhun ka badon lang na po rilum khasi jantia ba nagaru ngi la ban shim lang bat ki don ki we ru ki benta ki bakum ka kanhun ngin sa shim re ka we ka basai ka long bala dami kinu ki mat la dami kinu ki issue ki bakta lang yang i kum ki try muluk ka mumut ya khasi jantia ba garu kani ka kanhun kan sa shim ya kilat kelenti ba kan sami syahman ban yakun ya ki bakum kita ki mat ti kita ki dikirai ki bangi ngila shim mendagsi ban kawe galong ban penim biang ban penim ya ka komsu sa sisin pat bat ban shim kita ki issue ki bangi ngila ban sa shim langkum ka kanun ni bro kawe fi kum ba kalong hi menta kadang dei ka jinglang ka baningkong ka bangi ngi dang ya rai ya kinu ki mat ki bangi ngin shim ti kani ka 1950 ST order kadi ka we ni ki mat ki bana kalang do seng ngila rai ngila ekren ka po kai ka bangi ngi sothu kalong ba ngidon takadang yung bangidon kam bandon ka kanhun bat lang ba kata ka kanhun ngin create ru ya ka public movement ka ba kasur kanom de ka sur jong giseng balang kanom de ka sur jong ngi le kan de ka sur jong pat ba naman ngi yo iba ka jing bamuan ra ya ka amendment ya kani ka ST order ka bu ka pendu nong yangi hi kum ka ja kan riu la ni ekren tang hapo khasi jante health dei mangi ngi ngalapet ru ba ka khasial autonomous district council kala de ban rai ban pass wat de resolution ru ban pha cha ka sarkar Meghalaya
kiladon ke senjuk jong kinoi lam shnong ru kibala de bantho saka sarkar jala ti ndring iba kani ga jing dawal ese kadang kut tang apok hasil ngimi iba kala pur shakiwi gi banta te ka jing mut hi jong kani ga kanhun kalong ba shwa bangin let saka sarkar ngidi ban create ru ya ka movement ha ka ba long ba ka sur jong pa ba jong kini gilai tadi jong kani jong ngi kum ka ja bendri nyau trap kum ju ru jong garu ngin sala ban penbor ka sarkar ngam trai ka sarkar ha bakut hi ka ban ngap ya ka sur jong pa ba hot we MLA le siu umla ban le e po assembly ka sarkar kam ngap nget bala da la da pa ba umi surok la da pa ba open paw ya ka jing kwa ya ka jing angnut ka jong ki kum ki trai snong kum ki trai ri trai muluk ngam trai ba ka sarkar ka jong i kan le kuman la ne kan shus ngap ti ka jing mut ya ka long bang ngin create ya ka public movement halor kini ki issue ki bakta yang i kum ki trai ri trai muluk bat ngin se pe ba ka ta ka pola da ka sarkar kam ngap ke ka bang ngin le haka 1950 order la ailat lut ya kibri ya ki trai ki bom dei ki trai ri trai muluk ru pakin rong lang ni la ningi pe ya ka business ngingi ong nai ai trading license yu ubri ubanaba ndre bangi kren ubri ubanabar umut de tong ubri ubawan na kiwe uta non tribal bangi ong rewat ki para tribal ki jongi ki bawan na kiwe ki jala lamba kan ki ST order 1950 ki orong manle ki business ba fair ndei tangkat ta ki yo ru wat ki kam sarkar haki kam menrung shi ki kam sarkar ki ba fair namar ba ki yo ya kata ka hok kum kita ki ST ki ba shong basa kan ki jala ka jongi ti nakaleng jo ka seng takadang ong bakani ka jing bomwan ra ka jing kela ya ka jing le jong ka sarkar India usnam kha nai Spanyol pun reu da ka basu copy paste ya ka to ka 1950 ST order ka bu jing babu kata ka jing du nong yang kum ka jat ben reu ba dia ka ya kita try muluk tingi kwa ban pen kelai kan ni bat ngi suthu bala dangi la sisa ban wan ra se ya ban pen kelai kan ni komut hak ST order kanom don shu kum badon mentasan pho dun ru tri tribe kinde bandon be tang khasi jantia garu bat tang iwe la ni artli te ki tribe ki bala shong la sa la ni ki bala dei ki trashnong la ni ki bala shong ki vilum khasi jantia bat garu ki chongi lalu film kedua sebab video kumba kalong hi menta ka singi kira jingelang ka baningkong ngin sadon ru ka jingelang ka baar ka bangin sepelong hapo tura ka bangin jit ya kinong kit kam jong komsu namar kumba kalong menta ka komsu kam ngidang rai menta ka singi bangin pen imbiang ya komsu ti ngin sadon ka jingelang ka baar ka bangin pelong hatura ha kini gisngi ki bantawan ha ka bangin sejit ya kinong kit kam bat ha kata ka meeting ngin sarai pat ke ka bangin ngi de ban le kumnu ban pen urlong ya kini ki mat ki bangin le syem kum ka kanduan Roger D. Shira, Presiden ke APA Ulang. Baki khasi jain tia bat garo kidai ki jat ben red pat kat baka jingbon ki bar jela ki bawan rong sepo ka jela kala penlong bikin pen ki embiang ya ka komso khnang ban pen ngau ya ka sarkar halor kitai ki jingma ki ba ap ya ka jat ben riu. But the meeting today, it was like it's a concern about our tribe. Mostly we are the indigenous tribe from Meghalaya, Khasi, Garo and Jaintia. So by the time as we are the settled tribe and we are the indigenous tribe of this Meghalaya, now we can see lots of influx are happening. Most probably we have to be very aware of the influx. So I am Garo, belong to Garo land, and I know in the Planbet area lots of influx has been happening. Lots of unwanted activities are happening, and we can see the future. When we can predict the future, if these things are happening now and then our future will be in dark. Our children will be in a problem. So this is not only the issue of our particular place, but in generally, this is the issue of our three tribes, mostly Garo, Khasi and Jaintia. So we are coming up together. In a sense that government has to come up with a mechanism so that we can stop the influx. Things are happening. Knowingly, unknowingly, things are happening. So in that case, today our chairman, Ba, has already conducted a very good meeting. Mr. Roy has conducted a very good meeting, and for the first time we have been meeting each other. And many NGOs, not only from Garo Hills, from Jaintia Hills, from Khasi Hills, and all over the regions we have come together. And finally we came up with a final conclusion is that we are creating a common platform that is called Komso. We are reviving that Komso. So that's all. So many things else will let you know. Just we have started. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam mangibam dunaki eki bataye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom.
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing man toy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya